Hello, kublay yupi baro, pangabdeng subaw yang yupi. Siya kan ika channel janga ba jong ihamim. Yupi ki badang yu tamai ni subscribe tamai shin ka channel ka jonga. Ka kerteng janga ka dikara bat ngasyong ngasaha maulai ngalai. Tinggal kau ban ai ka jing kublay yupi baro ki bala subscribe ikan ika channel jonga ki bala view ika channel ki ba share ki bala comment sa kini ki video ngas ngom tanat shika dai bat ngat persang mai par bor bangan ngan reply ki comment sa ngas ngom tanat palat banyo I ka jing I men sim jong pi baro ini ki comments ki pi I ki long very positive ki long shisha ki ba I men sim yang bangan ngan ngom tanat susyo ka ka hobby bangan penmi ki video bat kham tam e nga I ka nu ka jing kwa jong pi baro bangan penmi ki video kum ki ban kum kebangan pendi mentah ke sngi bat kebangan sepenmi la syam teo ti hagane ka video ladapi page ka community page jonga ngala penmi ka pol ba pikwa banyo I ki video ki ba Kumno ke beningkong ngabu ba pikwa bani iban dek puli Kumno ban puli sini ne ban trai sini ba ka ba ngabu ba pikwa ki video ki ba ban matai shapang Kumno ladapi pikwa ban kai sini Ireland ki I pin dan kam Kumno ngende ti ka pol ke demand bhaga dei ba ki kwa bantip Kumno ban wan sini Ireland ki Bai lut Bai sini Ireland te kumta ke ni ke video ke dei na banta jong ki bala ki ba kwa inga bangan penmi ya ka video ba Kumno ba pinwan sini Ireland ni ka no ka Bai lut Bai sa pe pen ko ka video share ni video itu ki parlok ki jong pi ba hing sam jong pi ki ba kwa ne ki badan ka jing thum ba ki kwa ban wan kai hang ni Ireland la ni watch maybe ki jaka Europe kan ni ka video ka kan yarap la ni kan ai idea ka ki ek ta ki jing dan kam pe pen ko ni video te lada pi ko ban Bai Shang shabar jong ka India baning kong du ba pindan kam gandi ka passport ka passport banyo ka basuk bah ka baning kong pide bandai online ha ka website ka bang labuh ni description ngala da tho ba ni description so passport ka dei ka seva passport philem nu phile online phi book appointment ru online pihak ban pendap sheki details jong phi baro ha gani ka online form da phi ada pendap baro phi salat ban submit then phin book appointment na banta jungi nong Meghalaya ka bajan tam ka dei ka hapoh shlong hi ngidon hapoh lashmiar ti phi book appointment hang tu phi shu late ben phi shu ai bet ki kot kisla ki badan kam ki jong phi de tang ga ta kin register bat ki handin ka passport phi layo tang kum ba lai ti yo por bangale I khun jonga ka bampor tang lai ti yo por bangale I khun banga hapor bidang khandai bana ngale ke passport tinggal ayo tang lai tio tinggal kerman ka proses kadang dei kumju ka jing state maybe ka kham state ngam te benrei ka bangale ka di harjar apway ngayo tang hapo lai tio ngala ayo ke passport makalawan shay yeng jungi ka kalawan baka korea shay chapo shay yeng di kata ka dei ka way ka bapi la ban le ka dei ka passport ka dei ka baning kong do di lada phim lek school ne phi lek school phim dan ki documents ba school ka baning kong ki bet ba ki bet ki documents school lada phi lek lada phim lek ru phi la ban pendap da ki bet ki phi la ban ai da ki pat ki documents kum ki passport aga ID ki to voters ID jong phi ne ki to ki ID ki ba related but ka identity jong phi te phi la ban ai da ki to kambining kong kadai ke passport but kadan aru kom ba pikwa le ke passport ko we kadai ke tatkal mula da pikwa kloy ke poila ja sanspa but lada pikwa le like in general ma piyo tang 8000 mar ka to pono so dai tang hapo 8000 ne khasanspa atharai te khasanspa lada phim karki le ba khasanspa ka por kum johi piyo kloy ta ka appointment ru kam das lam hira tang shipang phila yo ka appointment so first thing kadai ka passport ke passport jingi ke la ready ngila yo ke passport ke baar ngidan kam la dengi le shabar hi jong India ka di ka visa lada pilai hapoh Asia ke visa pila ban apply online lani kidan ki country ki bai on arrival kata ka bamut habab da pila poi ha airport kan sadan ka immigration counter lani ka area ba pila manit yo ya ka visa jopi ka online pada ka e-visa pada pihak should apply online komentar pi kuali ha po Dubai
kani pihak benda e-visa pi apply bit online kalawan tang hapoh sngi kalawan ngalia ya kani ke visa ha usnem 8,000 kat kendai tang mentah sngi ngalayo ya ke visa tingam tip mentah ka slam kat nuh ndai kum tak san sngi kalayo kata ka deka e-visa la nega bat kani on arrival visa hendai la da pile chabar pre jong ka Asia ngihap ban le ya ke visa ngihap ban le syapo ki embassy lani syaka VFS ketika jaka bangin le ya ka visa ngihap ban le ai ki biometric ngimla raban shulet apply online kani kedai ka bangi hap ban le be hapo ka VFS office ini apply ya ke visa le ai biometric ti ka VFS office ka bajanta mingi ginong Shillong kadai hapo Kolkata ka email le be hapo VFS lada donkam lani sisa hapo Meghali house i ong kajan banga pat le yala jong hapo VFS ngana marnga ngale ka visa le jong ngale le shapo Delhi ni ti nga khampat le ne ki ong Kolkata kajan ba ti lada pi kwa ban le ka visa banwan Shanish Ireland pi hab ban le hapo ka VFS Kolkata Pinesha VFS pada pidan kam ban apply biang online biang lagi details jopi bihaban apply hable ke application sha online book appointment bat ke VFS dan pinsel sha Kolkata ti kindan batai kumno bapin apply pada online ya kaneka kumno bapin fill online ya kaneka application haga ni description ngala bu detail ba ka baningkong bihaban ne ayun ti kabaning kong pidai ban fill online ya ka form ka baki khot ka avas pidapan fill chay ka ni ka form na pila da fill ya ni ka form then kan sa IAPW reference number but daw to reference number pihak ban book pada sak appointment bat ka VFS si pada sa VFS pinsay yo ya ka appointment ti ka tikat bang andang patay kendiat yapi syapang kani ka visa bapinwan sa Ireland ini pe ketika video ka bangya lit kai syapo ka we ga jaka ka bagi khat ka malahait castle kani ka castle ka dei ka ba la ke castle ka dei na do ki khat ar century but ka jingai ta ka ba khat 6 kilometer na Port Dublin ti aling ini yat bat ni pet ini ka yang ka video kat bangang andang patay yapi syapang kani ka visa tiba pinuan sa Ireland pidan kumbang ong pidan kam bande ya visa online tiba pinne online ngala bu ya kata ka details ha kani ka description ba pi haban fill ya kata ka form te de plada fill ta form pile VFS but pin hapor ba pile VFS pi haban pin biang ni ki documents jong pi te shwa ba pin biang shwa ba pin fill ya ka form pa de pi ban tip ka jat visa you pidan kam kata ka visa pa pihak ban choose ka tourist visa namanta ba pinwan sa Ireland ka de nyo pulai euro ka bambut ka de 1,000 sans pai da ka pisa jingi but including service charge courier everything kum tu kan wan hapo prajar lada kata ka de ka single entry kamut piwan tang si sin sa Ireland ka lakon lada pi ko ban apply ka multiple entry but there ka poi hadu kendai jat praspa bat total service e kin poi khat 8,000 ti shua ba pinne e kini kumpanga ong dala da fill form pla da fill ka appointment ngala bu ki details sakari description pi haban raki documents jong pi ki documents ayu ba pidon kam ka baning kong do ka ba pidon kam de ka application summary ka ba pla da fill online shua hapo ta ka avas ka bang ong pidon kam ka to ka application ka ba ad ba de ka application letter ka ni ka application letter pi de ban tho pa pi kwa ban visit ya ka Ireland ba le pi kwa visit Ireland pi la ban mention ba pi kwa ban ba pi itna ka country pi kwa ban tourist ba hapo pi kwa ban chuan kai ko mi tourist ka ni ka country lada pi don ba ito yenu ba ki pi kwa ban wan sa ki bahaying samjong pi hang ni Ireland pi de ban aya ka invitation letter tikani ka invitation letter kani ban yo na kini ki bahayeng jong pi ka baar de ki accommodation details jong pi de ban ai dia pla de yo ikini ki accommodation details da pisa hayeng jong ki bahayeng pi de ban ai ka
ia ka jakasa ka address jongki lada phim sa pada hayeng joki ba hayeng phidi ban book hotel ba phidi ban ai niki details jokani hotel nang ta da phla ka phidon kam ru ya ka proof of visa ka bamut ya ka ai ba phla dap seal ya ka Bai Visa phidon kam kata nang ta ka passport jong phi nang ta show pada phidi ban ai ki finance detail ba mut ba phidi ban pen I ba phidon ka pisa hak account ba phinwan chini sha Ireland minimum ka ba phidi ban maintain ka dei shilak tingka hapoh ka account hadin pada phidi ban pen iru ki proof ba phin let phai sha kata ka ba mut lada phi shbo menta phi train sha shalong phidi ban pen I yaga letter of employee jong phi ba phin sa wan phai hadin kata sngi phin sa wan phai lani pidi students pidi ben pen I yaga letter na college ba phin phli phai lani de phi phimli school ne kum ta mo kum ki bala retired phidon ka property ai ka kerteng ka jong phi ban pen I ka mabut ka dei bandai ka ai ka ba pen I ba phin phai sha India ba phinum sadu kan chenisha Ireland kung mga example na idon ibay bahayin jong iwan iday tag students di ka jinjar pa ka visa ba imla ban pen I ila di pass out ti dang shim shiti gum tu kan ba shim gab ini pada sa koy pada ka degree di I jinjar ban yo ya kan ka letter kan ban ba in ile ayu ba in proof ba ile ayu ti ila ka kham jinjar kan ti takadaw ka kham slam ka visa takada ki khna samla ka kham khin janjar kan diat tang ba phidi ban biang ki paper ki ba phidi ban don ki paperwork ki ba kham biang khna ba kan ka visa jo phi kan sha reject ti o te ngamalahait castle nganget plie yu I ngamalahait castle kate sngi ka la jan miet bang shele kai tang arngut bat I mei bat I hami bat mangang ya le I kai ti ngapa jupai ti malahait kasla por jan miet bat menta te nga I baka itenat ba shisha te ka visa plat prepare am ki paperwork te pihak ban net chapo VFS ngom bang ong hani ha VFS but de pihak ban submit let kini ki biometric jong phi bat kini ki documents paro na dong shadang nang dapat de ha dien sau tayo I ka minimum ba phin ban up ban yo ya ka visa bakan paisa yin jong phi ya kani ka hak po pi apply visa pihak ai ru ka passport jong phi then kan sapoi ka passport phi sau tayo chapo yin ti katu pelatif ka proses kumno ban le ka visa bat nget kan kala irap pi ki details ki bang ai menta ni point nak sekali yang ka by flight ti ba pinwan ka Ireland ka by flight ka shong ki season kumenta piwan ha ubnai na dong Jan ha dong March ka by flight kan poi ha ki Sao Paulo ni san pau hajar kata nang ta da piwan pada hadin jong March kum tu June July kini ki benai ha do ubnai August ka by flight kan poi ba ya henry pau hajar nang ta pada ubnai September kantang August mid ba September de ubnai ba rem tam mau de benai bagi kena pulia ki students ki wan shani ha tu benai tak by flight ka rem ba pau hajar ka poi ba ka by flight ti la da pikwa one avoid ban wan ha uni benai kini ki benai wala ka weather ka best kini ki benai tambah ka by flight ka rem plat so heban compromise koi ka by flight ni ka weather nang dapat dia buat December udah ubnai uba rem so September ni October November kita urut benai ding bak hamduna ka by flight ke wan yang kumjo hi umta Sao Paulo san ojar kini kita ke benai December udah benai uba rem uba long by flight ke barem ha udah benai December lana pindah sya India ni pinwan sya Ireland ru udah benai uba rem di jet ke season kanu ba pi snow ya hap dan pi book ke flight accordingly kan mga ladang book ke flight man ke port bangan net sya ye ngasih let na ke side ke sky scanner ke ke bang sya let dan tidak pi pet na India pada pi lak ban let bo ni ki book make my trip ko bibio na nga ikibun ma sa ka way pada manginong shilong baga flight waju pet na dugo hati na markaram palat pidi ben pet ke flight na po Delhi la ni Mumbai ka kambun hi bangangan net kade na Mumbai nga si kamyo ka flight ka kamduna dor na Mumbai Delhi ru ka Delhi pada ngayo I
kat tang la lek ngalawan na Delhi kan datang ki aja ki flight kata ka bana Finnair but na ho tang ka Finnair but ka Egypt Air ka fly na Mumbai tang ka Finnair hi ka ba fly na po Delhi ka ba kham do na dor ni the rest ka rembek di check ba ki flight ngala bulut ki links ngala ka ekini ka bang batai ubna yu ngala bulut ka description di page ba but check ba Kumno ba phin lani ba phin book ki flight so we have to be very careful when book ki flight di minta po ha Ireland pin sa ai ki hotel hang ni ha Ireland ki ba kham ram dor ki ram long ki de ki ba kham ram dor henre ki don pat ki bal de ki hostel ki ba phila ban book ki kham duna dor ki hostel wala dari hapoh Dublin City Center ki paisa hapoh 1,000 euro kumba lai hajar siteng ni ai ki hostel ki longkum ki dormitory biasa dormitory ki rio ki kham duna dor mo kami ni sa dormitory ai ki kita lani hakini ki hostel pinyo sau hakawi ka kamera pinyap sa sawul briwat ki bai pat ki bendrio kat banganang samla mensya ngalek syang keleng-keleng ni Europe ngalek beda ki hostel tikat kam dalele na marah ni hostel pila ban chat pila ban tiu ki sa Google kumut ni hostel mar ti hendai mentana du bangala yo ikon ti klakam jenjar ban ada ban sa hostel ti ngam tharai bangan kwa ban sa hostel na mar kalong ban leda pidang solom ni lendi klung kam dalong iyo ka environment kam da biang kan takada mahal sa hotel hindi ka hostel leda pidang marwei leni pimdan klung hostel is a good choice leda piko abanya ba kibaduna ki hotel pa de ha Dublin ki poya kandai po euro ra hajar tam shimin di pihak ban wad ha ban bed ha ki hotel ki hostel ki ba pinsa kita ki baisa Shang ki don ki tour package ki bangi la ban thi dak la pa ni Ireland hi ba phila ban jet ki jaka ki ba itnat hang ni Ireland ba phinde ki leng ki de tour ki ba phile P1 Pi na example ngan bi phi nang ni Ireland phila ban le Northern Ireland kan den ka de tour ka ban ya lam ye phi Northern Ireland hapoh Titanic museum kan ni ka de ka jaka ka ba ka mi ka Titanic ka judge Titanic labat bakishna ya gani ka Titanic hani ha Ireland ka dan pada sakawi ka jaka ka ba ka Titanic last do pakali get passenger ka jaka ka ba last do ki kork de kop kata ka jaka ru kin yalam ya phi so nang ni na Dublin phila ban ne shi ka jaka sakawi ba ko ban ong ya phi ba lada pidon ka visa Ireland phila ru ban visit ya ka United Kingdom ya ka England, pila Malaysia, Scotland, pila Malaysia, Wales, everywhere po UK, pila Malaysia ka visa. But kung jul ada pidan ka visa na po United Kingdom, pila ka banwan siya Ireland. Tarik plus point. Ngan ay JP na magkidon gibahin sa ating paladab 1. Siya niya, da ka kiwan ruha, kibanay June, July, di ka budget ka ba round off kat boy arlak ba in kinya one finish ba ki position ni pulut ba ka ba position ni ya pulut kunta kata ka mut kila la hab le khamnap khandian in sense ni la hab banyai ba ya pis di bangan round off katnoo kan poi ba pin katnoo la dap pisa ba pin hadu de poi Ireland do Bai Visa Bai flight Bai kan poi ya arlak kala kambiang ngam ong ngala pahut ni arlak la di ka ba kabala kambiang ka budget la bat la bisa suppose ni bala da ka flight edik pashi hinru po ja dengan satho ikini ka banga shoot i round off ka ba pelut ki baye ki bala da wan chenie ba ki pelut chenie da ka pisa India ma ki ba ki wan pelut chenie ba basa suppose ni ba ki le sha UK ki la le na dong sha dong ba ki pelut hapo arla so ngan sa breakdown ikini ka budget hapo ka description sa page ya ka tangkat ni kalau aku kani video bat ngat scam bab kani at least kalau ai ka jing ka idea na ka jing harap pi ki ba kwa ban pe ya kani ka ba kwa ban tip ya kani ka kalat ka ni ka linti mo kalat linti ba pingwan sha ni sha ni hadong ni takan do ya hapoy pat ka video ku boleh share buat